India mi ka channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. U19 Steve Jerwa ubalajo baka Indian Best Dancer Season 4 kabelalong ha Mumbai. Unsawan ban yu kejat hanung ba Shillong haka khandai tarik unai wing arjan Arab Sau kabadai ka snibar. Ya kanila pentip ru ba kit bok thaba ubadai president ka All Meghalaya Dancer Association amda haka jia don langru ki bahaya ha Sam Jong Steve. Uba kit bok thaba oleh thu bo Steve unsawan haka por men step haka khandai tarik bat ban pen ku burom ha polo grounds Shillong haka ba haka tika sngi kandon ka jing pen ku burom kerpang u Steve ubalawan ra nam ka jala bro ka wei bat kandon ru ka jing syat kerpang na u Steve. Kajing wan jong Steve kalong kum kadak ban ai kublei ki pejba jong ka jala ki bela kershan nadu kapasedang ban video hadu bu undara sendon ye kene nam job haka Indian Best Dancer. Uba kit bok thaba ula pentip ru bo Steve un hab ban lit phai biang sha Mumbai hak te hi ka ju ka sngi ka khat khandai tarik namar u hab ban syat biang se ka we ka jing syat ka bela syajit ya ka bela tip kerteng ka super dancer. Jung ka Asian na kaya ka All Meghalaya Dancer Association perangkat bat ka yeng ka Sam Jong Steve mo imisan pasan barang ni te wat ikmi sumdan na kaya sni namar ba i bunkam ban penbiang ki ticket flight mo te ida dan ka banta ba imisan pasan ni tingi dapat ka sukuman si sya ba ina ang nut hi mo na kaya jung ni khamtam ki pai ba jong ka jalam Meghalaya ba ko wai maglakwa ba ban i Steve mo ko ban i ban yo khublei makan tu ki pai ba la kersan nang banta jong Steve mo te nakaliang jong ikimi jong Steve bat ki bahi yang masam jong Steve te kilayo ban ya keren bat ki production mo na po Sony TV na po ka India Best Dancer disha kasitom haban yo ban wan Steve mo man kilaya kun ngin kilang jong ngin ya kun hi ban ya keren nakaliang kibir la ya kun na po production ban ailat sisni ban yo ban ai khublei ya pai ba jong ka jalam Meghalaya bra ko wai te nakaliang jong ni nggak sim yang kan di benta ke ban ba ngin penlong yang kan di ka jumpen ku burom ani po madan puluh ka khat khandai tarik haka por kumba te ka tu sni te kan don kan di ka kan don ka jumpen ku burom mo te ngi nakaliang joi ba hek ru indar kan bat ngi tinggal pentip di kat tu kat ni ki officer bade jong ka department art and culture ru ngi la jing tip halo ke jing job jong Steve halo ke jing berkumdo ru ku burom tinggal pha jing to ru sa i minister ba polling do pada minister jong ka art and culture ban ni lai jing tip ru sa i ba kermen mo i bala kersan mo i ba pol ru i bala kersan nang ta ngai pentip ru si ba sne halang i minister deputy chief minister ya i ru ngai pha thi ban ngai pha thi ru sa UCM ma konrat ki sangma nga khat ru banyaran lengkat apo madan puluh Munun pai kan tarik Steve ya. Sini. Nomor ba kam ka por indum yo hiru suwan tang suwan arkanta lai kanta ya ban hani po nong ba sulong jongi taman aku blei pai ba dan daladap nang tu ya haban hiar biang siti sipo Mumbai biang nomor ba ka program apau ka continue biang ka program thamai man tapi itu ka Best Dancer te punah ban li no hi ka khat khandai tarik hi jan miet hab de sa Mumbai One minute step khat khandai tarik. One minute step khat ban khandai. step Keji sat jing ni ta ka. Jong ka burom. Ba sat ye. nakaliang jong ni ka chen hi nga yapan krei i program bered kum kolong ka wi kandak ban burom paranong sat mo ngidap ka jingkimen namar ba kawai ka di ka sien ka ba ningkong ka ba ni nakaliang kum ka sien ni ayat tresitom na lem pha na du kusnam arhajar haduk ta te ka long yo sha yo tu so ka jingjob oi kila i bon ki contestant ki ba mi na pa Meghalaya khasimo ki ba na du jong Michael na du jong dapi da bon ha ki mi te ngasu ban ai khublei ki ru mo kila poi ha du kan di level bat handai ka ba ngasu kerpang kalong ba nakaliang jong Steve pun ki wen mo wan ra ka ya kaya jing job yang ka state ka jongi lima ka jing job yang ka India Best Dancer te ngi la ya don kat tu kat ni kena jongi ki bangin ya don kat tu kasni ban ai ru ka entertainment Em yo Steve pa sat nam tu si. Tepat nam sat. oh yang kalian jongi tingi la ngai keren mo ba ihaban ai ka wi ka jing shat mo namar ba ki pai ba pli klai i ta TV tenrai menta ki pai ba nga thu ba ki pai ba ki trang dik dik ban i ta ka
live kata ka jing syak jong uba kipat ba ke di isi sya ba usyak hang ni hapo jelam mi kali ajong ni Sa sisien hakan ikasngi bang ila ya kendu biang sa sisien ban pansai hakmat jong kipat ba baro na banta kan ni kejinguan uni ukun jongi kat kendai tarik te boros kata kajing ut kajing nam jongi ki bahayeng nadu ki kur ki jat ki bahayeng basem ki marjan marpa ki balong hai long hain ki MLA ki MDC ki minister baro khoj bat ki rupat ba ki bana jan bat bana jangai baro ni judan kata ka jingger pat bas ngobha yarap lem no tau kunjungi ba umpoi hakathong mereka de ke jing sisa kumbang ikerpat nadu bangi dang sedang hadu menin ka klip mat ka sonde bau la yora ya kan ke jing job bat ke jing job ru ka job don burom namar kini ki jo chi nadu badang sedang kamut hadu prasin ya kalai pau uyo klem daduna tengi das ngungu hadu kata ya ki parlok parajor kikur kijat kikha kiman ya ki press ki media baro kaju si posin ngal akren haka press club rongong si posin ban ai kubler ngannum nya namar ba ngikum kakor kajat long ngidas ngongu hadu kata ya ba uni ukun upoi haka jingjop ko baningkong jong ka jelami khalaya jongi te haka jingwan jongi satai ngidapai kini ki jochi nadu kita mem nadu itu i karisma kapur bat u taran saru ngadai ihi kata ka jing iet bat the mensim na ka bantau setiap hakapor bula syat setiap kamut kitu ki penkende ka mensim lojong ki song shit ki kemen long itnat ti namar ba baro hi kinong syat hang tu kasnem karatar udang ret ukun jungi te hakan digasgi long ibu ka jing kerpat ye ki lok ki jor ki banajan na jengai ki bala banwan ya kendu ban i dak mat lajong ya uni ukun jong yustip jerua kila banwan hakakat kendai terik hamadan puluh kino ki bakwa ban ne buram lani ban pediang buram na benta uni ukun jong bo onra ka buram ya ki kuru ngakerpat ya ki bum dei kuru ki badon ke mesim snow sarong na benta ka riba ka jaj benri ke de banwan hakakat kendai terik ban ya kendu ya ustip lani ala da pediang burom ru umdei tang ustip marwai bawan arngut kiwan uno hikai jong ustip bat ustip kini wan lang hakat kendai tarik tela da kini ki bakwa ban pediang burom ya unong hikai kam tam da klem unong hikai kam ukun jong ir umpoir sakatong tengah kwa ba kini ki bakwa ban pediang burom lani ban kwa ban kendu hakat kendai tarik long bro arngut ki haban pediang lang bat unong hikai ru na kaliang juga ki bahaying ru ngi ai kaburom sa unong hikai ngi ai kaburom sa baro kinong kersan ngi ai kaburom sa kikur kijat ngi ai kiburom hakika kiman ngi ai kaburom nadu kinong yalam jo kastit mikhalaya ru bro kawe nadu ki MDC kiseng balang ki bala ya yasno ktilang ya ki bom tip ru bopli kenrat ban bot ru ki ai ke jing duai ngiras ngungu hadu kata namar ningkong hingbu ible hakmat ngin sale iki bro khoj kanong ka jingjok